Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Plie ka Saint Gabriel's Higher Secondary School Upper Shillong ïa ka jaka ïalehkai jong ka skul. Pynlong jingïamir jingmut ka Police Training School Umran halor ka jingshngaiñ ki kynthei. Bad tuid ki khun u Hynñiewtrep sha ka shad suk mynsiem ba la pynlong da ka Seng Khasi Mylliem. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka Saint Gabriel's Higher Secondary School Upper Shillong mynta ka sngi ka 21 tarik u Lber 2022 ka la plie ïa ka jaka ïalehkai jong ka skul, ha kaba u Archbishop Victor Lyngdoh u la kyrkhu ïa kane ka jaka ïalehkai. Ha kane ka sngi la don lang ruh u MLA ka Mylliem Constituency u Bah Hamletson Dohling kum u kongsan, ha ka jingïadon ryngkat u Parish Priest u Father Paulus Palamattam, i Sister Modesta, i Principal ka skul, ki dkhot ka Parish Pastoral Council, ki nonghikai bad ki khynnah jong katei ka skul. La sdang ïa katei ka sngi da ki jingduwai jingpyrkhat bad pynbud sa da ki program na ki khynnah skul. Ha kaba ïakren bad i Principal jong ka skul, i Sister Modesta, i la ong ba ka jingplie ïa kane ka jaka ïalehkai ka long kum shi bynta ban kyntiew ïa ka koit ka khiah jong ki khynnah jong ka skul bad ruh kan ïarap ban pynbha ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Da ngi pyrkhat ïa ka academic jong ki khynnah, ngi sngew kumba kam pat biang ba kin shu pule tang ka kot, ngi kwah ïa ki ba kin ïoh jingmyntoi ruh ha ka liang ka koit ka khiah, lehse da ki lehkai kumto ki kmen ruh, namar ba ka ïarap ïa ki khynnah ba kin ïalehkai, ïakynduh lang, lehse kan pynbha ïa ki ruh ha ka koit ka khiah, kan pynbha ïa ki ruh ka jingmut jingpyrkhat jong ki, kan refresh ïa ki hadien ba ki la ïoh ban pule, lehse ha ka por break ki lah ban lehkai, ki lah ban ïashim bynta khnang ban pynbha ïa ki hi na ka bynta ka well-being jong ki. Ka Umran Police Training School mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïamir jingmut halor ka jingshong shngaiñ jong ki kynthei. Ïa kane ka program la kyrshan da ka Bureau of Police Research and Development, New Delhi, bad la pynlong ha Convention Centre ha Shillong. Ka jingthmu jong kane ka jingïamir jingmut ka long ban pynthikna ba ki kynthei ki dei ban ïoh ïa ka jingshngaiñ. Ka Special Director General of Police ka Kong I Nongrang kaba la kren ha kane ka sngi ka la long kum ka kongsan. Ka Saint Joseph Parish Laitkor hynnin ka sngi ka 20 tarik u Lber 2022 ka la pynkup burom ïa ki rangbah jong ka parish kum ka jingkynmaw burom ïa u Joseph Bakhuid u nongda ka seng. Ha kane ka sngi la don ruh ka jingpynrung seng ïa ki rangbah jong ka Block A Laitkor Unit. Te mynta nga khot ïa u President jong ka parish bad President jong ka Lai Block ban ai ïa kine ki medal ha kine ki rangbah. Kum shi bynta ban tyngkai bad pynneh pynsah ïa ki rukom tynrai kum ka thaiñ ka wet, ka put ka tem tynrai, ka Hima Khatar Lyngdoh Weaving Handloom and Handicraft Union ka la pynlong ïa ka program ka jingïakynduh lang kaba saw jong ka Hima Khatar Lyngdoh Weaving Handloom and Handicraft Union. Ïa katei ka program la pynlong ha ka 19 tarik u Lber 2022 ha ka shnong Mawphrew, Ri Bhoi District. Ha katei ka sngi la wan ban sakhi da u Bah Mayralborn Syiem, MLA kum u kongsan, bad ki arngut ki MDC ba kynthup ïa u Bah Balajied Rani bad ka Kong Magdalene S Mawlong lem bad kiwei kiwei. Haba ngi kren ïa ka culture, ka jingpynneh pynsah, ka kynthup naduh ka ktien ka khyndiat, naduh ka riam ka beit, haduh ka rukom im bad kumta ter ter. Namar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka jingïabeh ïa ka jingnang ka jingstad ha ka juk kaba mynta, ngi la pyrshang ban ïabeh, ngi la kum klet noh ïa ka tynrai jong la jong. Ka lah ban dei ka riam, ka lah ban dei ka ktien ka khyndiat, ka lah ban dei ka rukom im, ka rukom ïaid, ka rukom ïeng. Haba ngi kren shaphang ka jong la jong, ba ngi sngewsarong ïa ka jong la jong, nga kynmaw ha ki por kiba ngi dang leit skul, ki don shibun ki paralok jong ngi na Ri Bhoi kiba mynrang ki kren ktien Bhoi ha Laban. Kin kita bun ki. Long da ïeh hano hano. La ïeh ha Laban, da ïeh ha Kolkata, ïeh ha New York, ïeh ha London, ïeh hano hano ba ktien sa ktien jong ngi. Te shem pra Garo, kren ktien Garo, pra Khatar, pra Nongtluh, pra Nongbri. Kumta ter ter. Kata ka dei kaba kongsan. Kata ka dei ka ktien kaba ngi kren ha kano kano. Balei kum ka jylla mynta ngi dang ïakhun Ngi dang ïakhun mynta ba ka ktien Khasi ka dei ban rung noh ha ka khyrnit kaba phra ha ka riti pynïaid jong ka ri India. Ba ngi kwah ban pynneh pynsah ïa ka ktien kaba ngi kren. Ki khun u Hynñiewtrep, u Hynñiew Pansngiat jong ka Bri u Hynñiewtrep, khlem ka jingsalia ïa ka jingshit kyrang ka sngi bad ka jingtyrkhong ka mariang, hynnin ka sngi ki la ïatuid paidbah sha madan Mylliem Ïing Syiem ban ïashim bynta ha ka shad suk mynsiem ba shisien shisnem da kaba kmen bad sngewbha. Ïa kane ka shad suk mynsiem ba la pynlong da ka Seng Khasi Mylliem ïa kaba la sdang naduh u snem 1999, ka long ban ai nguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba la ri la sumar ïa kane ka jaitbynriew ba ïeit ki Blei. Kane ka lehkmen lehsngewbha ka long ruh ban pynneh pynsah ïa la ka jong ka lariti. Ha kane ka shad suk mynsiem la ïoh ruh ïa ka duwai ka phirat ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw uba la ri la sumar ïa ki khun u Hynñiewtrep, u Hynñiew Pansngiat na ka khlam ka ngoh bad kiwei ki jingwan lynshop lyndsher jong ka mariang ha kane ka snem kaba la dep. Ha kane ka shad suk mynsiem la wan ban pyniphuh iphieng ïa kane ka sngi da ka jingïadon lang jong u dkhot ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Ronnie V Lyngdoh, bad kiwei ki rangbah jong ka Seng Khasi Seng Kmie. I Secretary jong kane ka Seng Khasi Mylliem, i Kong Larisha Kurkalang, i la batai shaphang ka shad suk mynsiem Seng Khasi Mylliem bad ong. Nangta ngi ju don kum kane ka shad man la u snem kaba ngi pynlong ka shad ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba ka dei ka por kaba ngi la dep ïa ka thung ka tep. Te man la u snem ngi ju pynlong ïa kane ka shad kum kawei kaba dei ka riti ka dustur ba la buh la seng u longshuwa manshuwa naduh i por barim. Te haduh mynta ngi bat ngi ksoh, ngi ïai bat ngi ksoh ïa kane ba ka dei kawei na riti dustur jong ngi khun Khasi Khara ba don ha la jong ka Bri Hynñiewtrep. Te kane ka shad kaba mynta ka sngi ki ïa ka tyngkhuh hi shibun, ngi san tylli. Kane ka Seng Khasi Mylliem ngi sdang naduh u snem 1999. Te ka shad pat te ka sdang naduh 2000. La sdang nyngkong eh ïa ka shad bad ngi ju long man la u snem ngi pynlong ïa kane ka shad. Namar ka dei kawei na ka riti dustur jong ngi khun Khasi Khara ba ngi ju pynlong ïa ka shad ka kmen kaba long kum ka shad ainguh ïa la U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw. Haba ngi la dep ban pynhiar ban noh ïa u symbai u rnai ha kane ka mei mariang ban ïoh ïa ka jingai puiñ ai thiang ïa ka mei mariang hi ïa ki symbai ki rnai ba ngin ïoh ïa ki, da ki soh kiba biang kiba ngin ïoh ban ot. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun.